Menta ka singi jan ka khandai terik ujemang oba kimfa Sydney Marbinyang MLA barem ka Rambrai Jerngam rengkat kispa anggut kinong kershan jong u kilami no na ka National People's Party yakate ka rai la shim ha ka jingalang ka balong menta ka singi hayeng sa jong u Harambrai oba kimfa Marbinyang ha ba kran ba unong tho khobor ulaong ba wan la mo u ba kinong kershan kilami no na ka National People's Party Henry kimpat rai sha ka no ka party kin let bat penyaso bat hakani ka MP election shiteng samoy kempat la ban ong yanu ki kirshan hakate ka sngi ka jingyalang kala thauru ya ka kenhon bathamai ka balatep kom ka Rambrai Jerngam United People's Forum ha ka bala jet yu ba kimfa Sydney Marbinyang kom u chairman jong ka forum bat yu ba kit por langling do kom u secretary To nakaliang ka jong ni lapan long gani ka meeting matakasi hakana ka kandai terik jong gubernai ni na ka benta bangin penkre kamtam ya ka election na mele jong usna marjar pra ni sutu ba nakaliang ka jongi nakaliang ji baba la rai banang ya kun biang gani ka election na mele usna marjar pra kumta nakaliang ka jongi ngikirpat ya boro kituki paralok kinong kersan ki jong ibaba kibala juya trelang broch kata kibam semla banya don lang bat ni kene kesmi ni pentip bana kaliang jo baba ilalong bala kre banya kun ka MLA election nasdam ajar kupra lagadai na kanu ka parti like not na ka NPP kumbang ilapan bana bangila mi menta kesmi badlada ngimyo na kanu ka parti ro ngilong kibala kre banya kun ka MLA election nasdam ajar kupra kepat iki nung kersan ni baba lese kini ki kendiat benai ki ban wan ngin sayo ban penlong ya ka general meeting ka ba kambun ka ba kumbang ilong mentang ila yawan tang ki lidar na ki katto kat ne ki police station ki ba per bat ha kini ki benai ki ban wan ngi pen bena ba ngin don ka jingalang jong ka general meeting ka ba kambun jo kino kersan ni baba bat ha ka por ngin sa pen benaro yanu ngin kersan hakan ka MP by election ya uno kandidat bangin kersan ngin sim daka wei kasur daka wei ka jingmut bat kum ka jingte song ya ki para member ki jongi kita kitin kum desibut nakaliang ka jongi le sim hi karai bang ini benya sekmat ban form ya ga tim ka jongi bang ini benya ti nakaliang jongi bang imi na parti ru bang irung si parti ngirung halor kino rem ki baskem bangin wanra eta ka roi ka par apo jong Rambrai Jerngam konstitusi nri hadin ki kendiat por ka bagi ladep election MBC na kalian juga parti kala di softno ya ka Rambrai blok bari ubidar jongi kum presiden kala wengno mardor presiden tena kalian jongi kum kinong kersan lidar jong u nimla ban susngap anda ban susa kum ngani te ngilhaban ong u bandumno meeting ini perkan tendang ile de perkat ila form no ya kanika forum gojongi banginya sekmat ya kam haru uput bangini banile election ru ha banya ada kidon ki parti ru ngilong balakloi banesno bertagi parti ki badon kam yangi lada kidon ki parti ru nak le ngojongi ngilong di balaredi na ka pata banyak be dan pan kre election atau pra lengbau bidar jengi ba pinfa ya kani ke jingilang mentakasi ka dai bangi la rai ban mi na ka seng MPP namar bahaki ni ki pol ki bladap na kaliang jong ki he jong ka NPP ki la kran chai ba kin penrong ba yo lo chai kumo dukhot jong ka NPP ban ha ka jong poro ki la kran chai ba na kaliang jong lo chai la kran chai bat bu MLA la kran chai ba kim kwa ban ya lang bat ngi jadi nak dengan daw ba ni nakaliang jong ki ba ki nong kersan jong NPP ki ba nila ikon naka MDC election nila ai rai ban mi no nakani parti ana kaliang jong ni hadu mentang ya padan kono ban rong ha kono no parti ndai kat kum ka jing ya mai phang jong ni ki rong ba ki long khume ki nong kersan ni nila ai rai bangin ya thau shwan daka Rambrai Jerngam United People's Forum meniak khmat ya kam bad hadin kata la da don kono waseng ka ba pedeng ini
banyak kun ke election ngi kroy ban le jak ta kase Tahu mut kata akan partai ke sing em kadai tang ka people bangin ngi te klom ki nong kersan ki jong la jong bang tangi le chuno chuno ro wa da ka MP election la dangi kwa ban kersan ro ngin rai lang bangin kersan nang ta te dan sibun bangin ya ong rei ngi scam ba da ka jinga tili ka jongi ka jinga tristom ka jongi idang la show ban wan ra bon ki jing ang no jong pa ba ka ba hakin ki stem bala de ro ila persang hi ka bangila ban wan ra ta ki kam development ki ba dai nam ta ka ram rajan ngam consultancy ba da ka jo ko poro ngirang don ni ka lat bangidang ai ki jinga rap ki pa ba jong consultancy ka bangila hi pori baret wala dai long kum no ro irang persang hi ban chakri kat bangila namanta ka dong ka than ki juni